amla banlen ba usenyang uben hei ba kajing kristom jengki asha haga jela khamdam e akabanyarap ikinong tre ko kat khia kakaban ajing shakri ikinong shongshnong hagishnong ba fe ba fer nadu kilong kemi kip armet bar bakha khlung ki khunlong bar wat kinong pang tibiru takajingai bu din ka kot khia jongki kat kom kajing tha jengki tat sarkam jong sarkar Susurar katang dian lele hakini kis asnam ki bamun shwa hakapo barang jor kajing pangklam covid kat khandai kajing lan ladi bagajing adwai bagajing bam kambala pengkhre da kasarkar ke jaka slung dan ki quarantine center kadi ka kamran ko bale da bun ki asha kham berkhat shu iladi hakaban ong bakadai ka kam ka bakata e ka ka khya ka jungki wala da kajing siu yaki kalong tangkamba arajar tengka Mentang sing kuai ni kisnong kabla nong bagari kisnong kaban nengkong kabla ni chakmat ban aga jing kersyane ka jing yaki jungki asha hapo ka shatri jong ko all meklia asha workers union kadi kisnong ompernai ke bahap apo ka iskasil district apakan chikna tho khobor soda de kisnong uba Livingstone wel khar kongor ulapan paw ba ka kam ka baki asha kilale kadi kam ka khrau par ka ba amla shu banlen badine ka daw ulapan paw ka jing dawa markan tiu ya ka oronam jungki ni ka bainong ka ba ai yaki na ka araja tengka Mula onglu bukan dikejeng wa kadi kawasongnya, pat dina takadaw kasong pernai ka ajeng kasani kadi kejeng dawa jongki. Haba benrap lang orang ba dong jaga dong dembio, jaga snong pernai ula ong baka jeng snong kamla ban len jaka kam kabalan diki asya kam tak ne ka por covid kat kendai. Wakam tanda kaleng jaga snong hi ka kwa ban penpau, baki ai kejeng kasani kejeng dawa jongki asya. To ba nga kum o sodar jong kasnong pernai, tenga supa ban P2 EP. Tengah de Livingstone will karkungor dan de soda snong chung ka snong pernai brokawe te ho aja ka bede begini ka cingki chung ni ki asya tengah snong ba nakalian chung ki snong e don hi ke cing kendu cing e kan kam tam ko bede begini ki longkmi ki ba ki don kam ki cing ya ka asya te kam tam kini ki bade bat kini ki nong armet te nomor ba syangiru ngila poi hi kini ka kecing kerpat nak kalian jok asya ka bede ba ka cingku uprit lang nak kalian jok snong bangin ai ka cing kersan ya ka cing yakhi jok ni ki asya kini ka asya ka diga ni ka mekhalayau asya workers union kini ka la penlong ni kini ka cing strike ya ka cing strike jong ki ka de halor ka norim nomor ba kini ki asya ki cing siu ku barit bat ka tulop ka cing siu ku barin ka tulop ku barin dan re ka cing tre jong ki pa ka lalong palat kan ka bom ya hap su bat ka ta ka cing siu Hoy nagaling jok asya ki long katkumbang UI na po ka YouTube dan UI belum ba hawi de kini ki asya ki om ba gade ka kinong 3 months ko ba hoy ni sung thu ikata ba ki de nong 3 months ko ba andre bat tum kan de ka chingsiu ko bolong ara cha nam ta jok ki ship lai kam ya hap shu kani ka de tangkum ka anorium ta ka ba ki yo bat ka ta ka ching yo chung tiru ka bomlong regular man bunai ka ba shu yo shisin lai bunai shisin sob nai shisin san bunai kum ta ter Tenre ka bede kani ka kam tengah semua umba nak kalian cok asya ki penpau ya kecing ki kwa bangin yo ya kecing kersan nak kalian cok ni ka snong ba ki dawa ka bede peci penkiu kini kecing siu nomor ba kecing siu kala long ka barit pelat bat kum kini kecuk ba mata kata mulong kami hapsu ba kecing tre cok ki ho oi te ngai yu isya ba kecing tre cok asya kam tam makini ki por kubin te lalong no ka lalong palat ha ki lalong sacrifice no matai la dero dan nomor ba kumhani po song ngiru oi kim padabon kita ki brio ba pulis bar na gitu ki por ba ki don ki khna ki student ki ba pulis bar ki wan sene ki ni pensa apa garanti sentar untuk ta ki dei ki asya ki ba hablej bani kendu ki lalong sacrifice na mata ka ching im chungki na mata ka family chungki dan re man om ba ki dei ba shu 3 months ko har musui hap shu nomor ban ong shu 3 months ko ha ka tam ka kam chungki pan ka bra bensen kata mulong kadi ka bala supan ka nakaliang song ka hel larong ka ordar yaki bakin le ya kata dan rei benong bakat kum kani kecing siu pakai baki ai arhacar te musgo hap shu kan te nakaliang song ni kisnong hoy ni don kata kecing du nong ka bakraw phala da kini ki asya ki sange trikam dan rei nakaliang song ni nimbansi ben ai kecing kersan na nakaliang song ngaru kum sodar snong ngakwa an pesno leng ba chung media ba kin yo igen kin yo iba ni nakalian so kisnong ro ni penpawe kata kacing kersani kasya khnang ba nakalian so government ro kin kampar khat ken habe de kacing siu na market kum kacing siu jongki kami hap shu kala long tang bat ki nutri jokat ro kami hap nutri jokat perkhat pi menta gayo arspa lai pu pradang kasisngi hakani ka thanjungi
Te harus pakai peperan kasih sengi te nda kenci benai kalau long nyu jar tam nyu jar sis pa so pho te ke pakini ke sya ki dong ki syong tang ar jar si benai te na kalian songa tengah ngong ba na kalian sok sarkar kalau dia perkat ke ba dia begini mo te nomor ba ben su ong ba ke kam chongki ke di ke kam menteri masku pha chanu pi pin la wat iki khuna chong ru ke ba dan rei ban ong yen na ke ya ke snong bro ka wi te ke pin ong sutri masku pha bi ta ya hap su pi ke de ta kia ha ka kam nomor ba kini ka kam kum chung asya kata ulong la dei no ka ba ki ba hab dit pet kini ki ba armet ka insek long ban pen biang kin ai jing tip se ka help ling ba chuk asya nomor ban ong ban tang kini ki nos ki badan ha ki hel sentar ki chungi te ki mla ke nomor ba ka de ka snong la he te kham tang ni la don pu nyu spa tam ka yin te ki asya ki don ta samon te ki nos te ki la sinu pin men kombar do kata de ling ba ki asya ba ki yo ya ka report ke ba biang na bata ke ko ki chung ni ki long mi ki barman Kemudian yung saudara kita, rumah senang jengi ke senang pernah ngadi Henry Dekar ngadi ruang Pak Dong juga nih pernah dong demi uang. Jadi yung saudara kita bagi Asia bangila berpendek biang iki kibri ki Pak Ahmed mah khatam kibri Pak Ahmed berarti khatam gin siki kulung kibalon kami kencek teng ke balalong na senang ni teng don kibri bum kwa ban ancek ki hab ai do hiyeng bolo. Jeung kata jeng siu ar hacar ben hangaru ngam suya hat na nomor ba kila dei hi bendawa na kalian ki Asia nomor ba ka perthairan menta kini thi tang ai kum musyu ong kum na kalian i madam di minister di page kan ka help i ong ba i don kam ka dei tang jing trei mon subhan mo ngap sia kata nomor ba baro khat hingi trei ka mon subhan rai ngi di bendan kala ka jimi rupi handai kini ki Asia pagi lalong ki ba syate hadu kata-kata ki habli ai wat hayeng hatri kut ka tri wieng ki habli anjek nem tak long nomor buon bakim yo wan ki hapen bet pen biang ni sia nomor dara ki yo orda baki hapen biang komut ki hapen biang te na kaliang nang karpat bet ba dakum no ndai menta kadang mi tang kasnong fly ka bakisian mo rai na kaliang nang karpat ya baru khat kisnong ki badon hang ni ko celahi bakin kristian lang nomor ba kane di ka kamyap kamim kumbasu kumbala ong saudara menena khmat ba hakapor lockdown lay hakapor ba langya do knyang kubet ladam don ki Asia teng wat ki bahim masam lu ngimnut buat kinong ki kam snong ngimnut benik turun do jan lingba ki Asia ka penbiang ka bam ka di ka nadong sinong hadu ki dawai ro te na kaliang nga karpat jur he baka sarkar kan kit khai kan ka kamba dalong belum no kan le puluai no ma bakan snole mi kini ki Asia wat ong le ba pi ong tangkata ar hacar la biang nomor ba ki tremon subhala do pi khel ni kum hanong kondong ni tamai kwa rom dap la rupo rupsan kash ngi tamai kwa phindap se tamai kwa te khantam gini ki Asia ki badon khon don kiti ngidi khat lang nomor ba menta sistem kilami kamu kilami i kasngi kayu nadong sinong hab biang long ka kam ka patrong du di ha Asia he lingba ki Asia long ngiyo na kalian ka sinong ngiyo ben syong suk syong san ngiyo ba ya kata ka jing singan kubong no jing singan khantam ki kan thai ki armet kuma pi ong na rum ne kan thai ki armet bet khantam ki khulung ro nomor lingba ki Asia ngiyo jing tip ba na kalian ka sinong ro kano kata ka iyang kubong ain cek te na kalian ka sinong ro ngiyo kan ben mi ben sulok te na kalian tengah tepat hi tengah hi ba dakum lom fi de binikit khia ni ka kam bat nga karpa man ki sinong hi bakin ya kersyal lang i ka jingi ki Asia kan tengah